Ngalak men habapai daki om. Ngalak men habapai daki om. Ngalak men habapai daki om. Yang injale kishayin jong utrai. Ruaya roy utrai kenrad haleluya. Ruaya roy utrai kenrad haleluya. Ruaya roy utrai kenrad haleluya. Kadbangi dan kishahin jong utrai. Ha kakatenguk pa badukon baduman sem bakoj. Amen. Ka jung e jung try jung yu Jesus Christ bad ga jung e jung oblay lem bad ga jung selok jung omen sem bakoj kinan rengkat bad pi baro. Jajar ha kan kelemat ngiduai halade marwe bad ngi ai ga jung sngungu ngi ai ga jung ira ga jung kublay ga jungi na ga banta ga jung e ga jung spun ka bablay ulale ha ga jung em ga jungi yala mat shibune ga jung kurku gi jungi e ga jung u langba ga jung don rangkat ga jung u ha kine kisngi ki bladab ba sachisin ha kine kisngi utrai langba ga jung tho bakhoj u khot yangi ken manginang pusan shapang kata ka jing e ka jung u na ka banta jungi ki breu na ka banta jungi ki khon ki jung u ba dunang yai khot yangi ken ba mangiru nge dei ba nang yai pan rahem ba nang pan scam nang pan chileu kata ka jing e ka jungi u bat kum juru ya ki para breu ki jungi de matakadau ko hanmen ko para ha kane kasngi kbangiwan bantrua ya kane kamas kebekoj kejungi token ngin trua ya la deru kumcu ya kejung kwa ya kejung trang ya kejung angnot kejungi ya kejung kejung jenjar kejungi ngi IT ya kejung em kejungi barok away how try I about try un pen kelalong ya kejung em jungi sha kejung em jong kejung en Pat hagaju kapor token hakan iklamat ngin pediang pat ngin kubur yalade bangi long kinopop hakmat utrai ublay jungi kenang ba mangingin long susha kita kibreu ke babit bat kibreu ke babit dor ban simbenta hakane ke jinglen yam ngapla hau blay badan bor baro badyapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da geching perkhat da kikten da kikam da gejeng leklet da gejeng le palat jonga da gejeng le palat jonga jonga namar kata ngakerpat ikamaru ya bakoj kabaya sa kate sati ya ke angel bat kirukoj badyapi ko hanmen ko para banduai na kebenta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis na yengi Mandala mabigi pop jungi unyalam yangi sha kajung embom jukut. Amen. Kenrat ko blaze ne yangi. Try kenrat ko blaze ne yangi. Christo mat ko Rab konong penim changi penim yangi Rai kan rat ko blaze ne yangi Rai kan rat ko
oblei isneyangi Kristo map ko Kristo ram konong penim changi penim yangi Tongen yaduai Ko blei me bapan pau ya gajing shai jong gajing shisha jong me ha kito ki bayaj wir knang bakin sembiang ya kelenti to ai babaro ya ki balanyeu kum ke Kristan namar ka jingej ke baki pla kinla ban kentaj ya kat ke bapersha ya kata ke kerteng bad bakin bud ya kat ke badai badka daw trai jing Jesu Kristus kon jong me ub imbat basan sha ringkat bad me ha ga jing long ka we jong amen sim bakhoj ub lay junam la junam amen Kajing pule na kitab Exodus kalanong kabakat arkat khot kabalai pinyo ter hado sang puar ha kito kisngi kipaj Israel kilayai lenti nado ramayas shado sukot kumba hendrus pa ajar ngut kirang ba kipayai kijan lalor ki kinthe pat ki khanna upai khle ajaj pen riuro ula lek ringkat pat ki lambat ki kan hun lang prot pat ki kan hun chingri pelen ba kilashet ya ukpu baklam thiat da uta upuro bagilawan ra nei chim na ba ompat shim khle thiat yo namar ba lepen mi mar tori ki nei chim pat kim yo por ban pislam lemni kilapen khle ching bam e na ka benta ya lati kapor ba ki pa Israel kilashong la sa ha ichim kalong south pa lai peusnem maria kut south pa lai peusnem hakatahi kisni baro point ki paj pen len chung trai kilami no na ri ichim kalalong kamet chung kachin pej ngor tau trai pen mi no yaki na ri ichim kumta kani kaju kamet kalong kamet pej ngor hau trai da ki paj Israel baro pateng la pateng ben riu kaktin chung trai Nakasam sispala reu pras pa sanpulai kasam sispala reu kanambal pras pa sanpulai yang inai ngo jing ba jong utrai bat ka jing spone jong ba krem ku Alleluia.
jing shai jong ka jing in. Hallelujah. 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 Utrai udon rain card but P. Ka jing pule na gospel bakut kat kum u Matthias. Ka brom hame ko try. Hakata kapor ki Farisi kilayamino bat kilayasela persya yau Jisu. Kumno ban penyap no yau. Jisu latip sapang kani ula leikdo na kata kecaka. Te bun ba ki breu ki labod yau bat ula penko ye ki baro bat la hukum ye ki ba om pen pau perthei yau. Kane kalong bat pendap ya ka ba ula kren da prophet Isaiah nong yutu lupa. Hakmi usakri jonga yau ba ngalajit kerpang uba it jonga yau ba kamansem jonga kasno bahae ngan bu yu mensem jonga halor jongu bat un penbena ya kohok ha ge gentle an yamayanya lane kangsla lane undan boyosngeu ya kasur jongu ha kelenti sengkin kedia yau kha ubalaken lane penlep yu sai syarak badang sading hadu bondawan hakahok kasot jong ge cingjob bat kekerteng jungu ha ge gentle kin kermen ka gospel jong try ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ngitip bat ngilapusan bonsen ba kaktin jong blei lane ka Bible ka ba ngi khot ich kade ka ba penpau ya kaktin ka ba blei Ukraine hanga bat happy bat leng ba ka Bible ngi yo i ba blei penpau ya ka jing ich ka jong u yang ngi bat penpau ru ya ka jing don rengkat ka jong u hakajing im junga bajung pi hadu kine kisngi ha kajutang kabarem khamtame ki heb aki kinong Hebrew ki penpau bat ki ong ya ublei kumuta u anawin kamun ayu kabamut ublei ubadan kajing ich ya ki baduk ublei ubadan kajing ich ya ki baduk kane kahikai syai yang abadapi bad kapau syai bau blei ubadap da kajing isnai yang abadapi namar kajing kajing u yang i kibaduk omdai kibaduk ha kaspa kapau jung kane kepertai hanrei ha kajing jungi kum ki khon ki jung u kibaduk ha kajing telot jung kajing long breu kibaduk ha kajing mensem jungi ublei udap da kajing ke bas kam bat ke barham na ke banta jonga bat jong pi dein mata kedau ha bau yo i ba ki khun jong u ki ngop no ha kajing telot jong kane ke perthei ki ngop no ha kajing brai jong kane ke perthei kajing snew jong kane ke perthei bat ha bau yo i ki breu jong u ki sha ya kajing sha sutam baharukom ublei syam la ino ya ki udan rengkat bat ki kata ke bangi osngeu ha ke jingpule ke benengkong na hakine kisngi nagi kitab Exodus utrai ublei upanlai lut ya ki khon Israel nagi ti jong kinong Egypt nagi jing satam rau jong ki balai nama rublei umla bansha bagi khon jong u kisha ya ke jing kisha ya ke jing sha sitam lane kano ke bapen saja ya ke jing ke jong ki berkumjuro ke gospel mentagas ngi yo i ban ngi os ngeu kumno Jisu penpau ya kajing kajing u ya kibru kibawan syau hoit klempep habas dang jong ke gospel mentagas ngi os ngeu kumno ki Farisi ki yastella lang kawai ke jingmut
kumno ban pendu no ya ka jing im jong Jisu kumno ban penyap no ya Jisu kumno ban penrem no ya Jisu Henry Jisu walada ulai no nakata ka jaka ha ka ba ki Farisi ki lasdang ban yasel sela jingmut ban pendu no ya ulai nakata ka jaka shakaway pat ka jaka ha ba ulai shakaway pat ka jaka ngiyo I bon ki breu ki wan su Jisu walada udan hatmir jong ka jing sya penyap lana ka jing sya penrem Jisu unang yai peteng ban pen pau ya ka jing ka jong blai ha ki breu da ka ba ukta yaki da ka ba ule isna yaki da ka ba upen kot ya baro kito ki breu ki bawan su kam tame kito ki badan kam ka jing kot ha ka jing mensim bat jong ka jing pang jong kamet ka jong ki kane ka ba Jisu pen pau ya kata ka kerteng jong ublei bangi ong anawin ublei ubadap da ka jing na ka banta ki breu jong ki ba yamat hapdeng jong ka jing ka jing sitam but ka gospel bamanta ka sing kanang yai peteng ban pen pau ya ka ka bau prophet nong ya tulupa Isaiah ulakren ha ka kitab ka jung habangi puson ya kine ki kentin ki balasot na ka kitab jong prophet Isaiah ko hanmen ko para ngila ban yo bau Jisu shisha wan ban khot yangi ban yo ya kata ka jeng jong ublei den mata ka daw nengkong na shabe prophet Isaiah ukren shai bau Jisu wan shakane ka prathei ban shakri wan ban shakri na ka banta jonga bat jong pi kiba duk wan ban shakri na ka banta jonga jong pi kiba yo mat ya kita ke jing ke jing sitom ha ke jing kane ke dai ke jing wan jong Jisu pada Jisu abawan upen urlang ya kane ka ba asaya nong yutu lupa ulakren kabar ngiyo habau Jisu wan shakane ka prathei wan ban penbena ya kahok wan ban penbena ya kahok bat uai ken ya kata kahok ya kito ki breu ki badan kam ya kane kahok den mata kadau Jisu haba usdang ban yalap ukren shai ba ulong kalenti ulong ka jing shisha ba ulong ka jing namar ngitip omdan hangno bangila ban yo ya kata kalenti kaba shisha kaba poi haukpa omdan mano balaban ayingi kata ka jing shisha omdan balaban ayingi ka jing Henry tang Jisu ko hanmen ko para ngiru ngi dai ban but ken yai kine ki kenten ki bau Jisu ulakren hakane kasni lengba ka jing sot ka jing ka jing sim jing ya ka kitab jong unong Isaiah nong ya tulupa ngi dai ban penpena ya ka hok ha ka jing junga ba jung pi ba man lakas ngi la don ki breu badan kam ya ka hok ngi dai ban ai ngim dai ban kantaj la ne ngim dai ban sim no ya ka hok ka ba ki wei ki dai ban yo ha ka jing kane ka bo Jisu la ai hangi kane ka bo Jisu la hikaya ngi kane ka ba ngi dai ban le ha ka jing ka junga ka jung pi ngi dai ban long kata kelenti jong ka hok na ka banta ki wei pat ngi dai ban long ka jing shisha na ka banta ki to ki breu ki bim ha ka jing dum ki breu ki bim ha ka jing ka jing jajar ngi dai ban long ka jing shisha na ka banta jong ki ban ngi dai ban ai jing yaki kam tame ya ki to badan kam ka jing ha ka jing jong kamet ne ha ka jing jong kamet sem ngi dai ban ai jing yaki kumbau Jisu ulawan ai hanga badapi kabakadu kabang yosneu na ka gospel bamanta kasni kane kadai ka lain kabang yosneu ha ka kerteng jungu ke gentle ki yo jingkermen hangno ken ko hanmen ko para ngiyo jingkermen hangno ken ko hanmen ko para ngiyo jingtengen ban ngiyo jingkermen bun sin ngiyo ngi lapuson halaka jong ka jing ha babangi ngiyo mat ya ke jing ke jing jinjar habangi myo ya kata ke jing suk lane ke jing ka jing tengen ha ke jing jungai ngi le sha ki wei pat ki ble tau ngi le sha ka ne ka prathei banwa di kata ke jing banwa di kata ke jing suk banwa di kata ke jing kermen ke jing tengen
ha ke jing long jong kane ke perthei han rei menta ke sngi ko han men ko para ngi haban snu thu shai ban ngi haban ngej ya kane ke kentin ko ang ha u jisu ken ngin yo ya kata ke jingkermen ke basisha namar ba u jisu wan sa kane ke perthei ban pan pau ya kata ke jing id ke jong oblei namar oblei ulong ke jing id kumbang yong na basdang anawen ublei uba ai ya ke jing id ya gitu ke badan kam ke jing id ke jing u ko han men ko para menta kasni mangaba mapi ngide ban longken utau breu la ne ka breu ubala la ne ka bala ban pan pau ya ka ne ka jing id ke jing isnei ka jong ublei kam tame ha gitu ki ba don kam ya ke jing id ke jing isnei ke jing i ngi habas ngutho ko han men ko para ngimla ban le ya ka ne dala dehi ngimla ban ai ke jing id ke jing blei dala dehi lada ngimdon ublei ha ke jing em jing i ngimla ban ai ka ta ka hok hakiwi lada ngi ngimdon ka hok halade lada ngi ngimla ban ai ka ta ka jing em hakiwi ngimla ban ai ka jing shekri jing hakiwi lada ngimdon ublei ha ka jing em ka jingi den mata ka to ken ngin kerpat ban ngin duai hakmat ublei kupa bau jisu un pen urlong ya ka ne ka jing it ka jingu hangi iwei pai wei kenang bangin la ban long ka shekri jingu kenang bangin la ban long ka ta ka lenti na ka ban ta ki wei kenang bangin la ban long ka jing shisha na ka ban ta ki wei bar ban ai jing em yaki na marba tang hau jisu ni la ban yo jing tengan bat ki wei ru kin yo ka nya ka ta ka jing kerman ka jing tengan leng ba ka jing em ba ha jonga ba jong pi an ni ro yo jisu Christ Trong ngin plai la ka jong ka jingej nga ngej hau blei ukpa badan bor baro onong tau ka beneng bat ka khendau bat hau Jesus Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya balapon no men sem bakhoj ya balakhana ka Maria Thesati balshala bein hapo Pontius Pilatus lasanar pnai u la ya balatebiu layar sikbayap hakas ngi kabala lami pan ni kabayap ulaki sabneng usong skamano blay kupa badan borbor nang ta wan pat ban bishar ki bemet kabayap ngange haw man sem bakhoj hakabalang kathlek bakhoj hagajing salok rekhoj hagajing map yakipop hagajing mi pat kado pad hagajing embom chukut amen Ching im changa Jeng poho kerja jemeng lihat pedang yang kawan yang terang soal cerita bajung bajung belum pojok ni rai belas jenam aman dak masan bagus lain ada yang bertemu bertemu bajung tulang bertemu semuanya kecuali kiri kasai bajung bajung kerja bajung apa Terduai ko para bakai jeng kenya jonga ba jong pi kan long ba pedang huna kemadu blei pa badan bor baro. Akti jong pi nak banta ke jeng ro bat berom bat kateng ke jeng u ka jeng mento yengi bat balang ba ko jeng u baro ka wei.
Tope jagi jing terwa jong kabalang kabaduai ko trai. Bato ai ba en pediang yaki na kabenta ka jing Okan tu yalaki danut. Tongin ang utrai ublay jungi. Dasha kalong basong hok bat ka badai ka ti jungi bat ka jing pen em yangi. Haman lakapor bat ka jaka ban ay ngu yame. Ko kan rat ko kpa bukhoj ko blay badan bor bat bom jukut leng bau trai jungi u Jesu Christ. Namar da ka jing kaya u lapan thamai ya ka jing long breu barem. Bada ka jing sha shitom jung u ulapan dam no ya ki pop jungi. Da ka jing mi pan jung u na ki bayap. Ulapli ya kalenti sha ka jing em bom jukut. Pada kebau kiu syame kukpa ulap liwang yaki kerdop kabeneng. Banamar kata ringkat bat kekenhon jong ki angel bat kirukut ngirwai ke jingwai roya me ban ngipan bena kalem sange. Kudu try don baru blaiki pai. Neng ba perteki aralan kajing ya roh sana usana shajrong tam yubleyo sana kajing ya roh yutabawan Bada keteng utrai Beneng bat perteki aralan Kajing ya roh sana Sana shajrong tam Yubleyo sana Dasha malong bukhoj ko trai ka thamay jong ka jingkhoj baro. Damar kata ngi kerpad yame to pen khoj pen kantang ya kine ka jing terwa jongi. Dak bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kaman ngobha. Ula pediang ya kejing syasutom, ula syim yukpu, bad kebaingu yame, ula kedia u, badul ai hala kesenran u ong. To syim batobam na kane pibaro, namar kane kalong kamet jonga, ya keba NIT na kebenta jong pi. Haka jukur kam enda lalayabam ula shim yukukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ia keba en penmi na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta kejingmab yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngay. Na ya jing yap jong me ko try bat Nhi playa ca ching me pa chong me Adu ba me dawan Adu ba me dawan
Amar kata ngi bapen menta ya kajing yap bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotrai yokpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yengi kibabit ban yeng khmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngeuret ngi kerpat yame bangi kibayo benta hakamat bat kasna mokres ngi long kibala panitele kawai daw men sim bakhoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing it rengkat badulio ukpa ba ko jingi uwal bad marwen u bishop jingi bad baro ki lingdo Token mau lem ruya ki hanmen ki para shenrang bad kentei ki baliot hiya da ka bakramen ya ka jing me pad bad ya baro ki balaklat no aga jing isne jong me to pediang yaki syaga jing syai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ye me baringkat bad kamariate sati bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapan sing bahaya me pateng la pateng ngilong ke babet banyo bantalem ha ga jing embom jukut bad bagini ra bad pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembadu badhau kan long hame ublei ukpa badan bor ha gejing long kawai jongomen sembakhoj baro ka borom bad gejing ro junom la junom amen Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bad kumblah hikai ngi dektin blai ngi nud banong kok pa jungi ba habdeng kalong ka bakhoj kerteng jongme kan wan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khandeu kumba beneng ka yingi menta ka jingbam jongi ka ba hala ka sngi patama bingi krengkang jongi kumbang rogi ma bi ki bales neu yingi adwat yala mingi sha ka jing pensoi henre de panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sabun jong me to ai jing suk jing san yakisngi jongi Kenang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ka jing kerman ba khoj bad ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka borom jinom la jinom ko try Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jongi hanro ya ka jinge jong ka balang jong me badha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jing ya tali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi marbasan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bad pi to ngine terwa ya ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk Akan kita jengkel lang kamar berkesenam jeng me trajeng Jesus Christ kamar raga jeng em juga dengan bapak yang nikah trajeng saya bekerja yang nikah kamar berkesenam jeng me karena mon raga jeng bahasa kerja pendampingan rel lembaga jeng Yesus na jeng me ay berkelang raga jeng ida kamar mesin ini raga jeng kuat jeng klan
Hakmi ikun lang brod jong blay. Hakmi bakid no yakipop jong kapratay. Suk yangig bala syakot. Syakana ke jeng kawai jong ukun lang brod. Ko kan rat gam syong hok naman rung apo kayeng ke jenga. Han rei syong tang naktin kamen sem jenga kan sakya hi. Kamat bakas nama Kris kan rei bat kanilam ini syak jeng embam cukup.
nom. Amen. Pa jungi ba habneng kalong ka bukhoj akarteng jungme kanwan kai ma jungme kalong kamon jungme hak khandeu kamba habneng toy ngi menta ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batama bengi kerangkang jungi kumbang rugi ma bi ke beles ne wingi badwad yalam yangi sha ka jung penshoy hanre depan la yangi na ka basneu. Amen. Kublai Kamaria kabadab dagi jungai utrai dan bat pa bala kerkuya pa na penengah kentai bala kerkuya so kekpo chong pau Jisu Kamaria bakuya kami chong blai terduai na kebenta jungai kenong pop menta pada kepor kecengap kecengi. Amen. Hau kepa pada ukun pada aman sim bakuj kumba kerolong keba manengkong kumju menta bad barabo junom la junom. Amen. Tungin ya duai. Habang ngi abam Yosip na kejin ai jong me ngi kerpat ko try. Bada kejing pen menta ya kejing maya usok jong kejing pen em unang roy hangi. Dau kris utrai jongi utrai udan rainkat bat pi. Ublay badan barbaro unkurku ya pi. Ukpa badukun badaman sem bakut. Amen. Tolisuk basyukri utrai da kejing em babha jong pi. Is ngangu yau blay. Arspa Santoa. Arspa Santoa. Liba idwalem yanya kadbalenti dan slan iking hala iling kenda awas jingim banan Bukmi soti nalagaken Bashlej jinsu kublej Toptin lenti lukun watklet Jing ikok mi kesej Miba iken mau yana Engkar ki mau centun Aduk adwainan yo Jingim kabong jukun Kaburam haupa berikun babin simakun Jum dapat barabos nom lajnam. Amen. Udulod bukudam Jisu Praise name. Pangyal bukiri kuj baro Berdoa na bentar sungi. Kamaria ko kubi jaga jing solem Berdoa na bentar sungi. Kan ya roh Yesus Kristus Shalom lajnam. Amen.